Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka shithi sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 20. Ka kyntien kaba ong, ha uta uba da ka bor jong u kaba trei ha ngi, u lah ban leh kham palat ban ïa kaba ngi pan, lane wat ïa kaba ngi pyrkhat. Ha U Blei to long ka burom ha ka balang bad ha U Khrist Jisu na ka bynta ki por baroh, junom la junom. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka step ba U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba ka bor jong u ka trei ha ka jingim ka jong ngi. Bad u long U Blei uba lah ban leh kham palat ban ïa kaei kaba ngi pan, lane wat ïa kaba ngi pyrkhat. Nga kwah pynkynmaw ha kane ka step ba U Blei u long U Blei uba lah. U Blei u long U Blei uba lah. Kam don kano kano kaba U Blei um lah ban leh. Bad nangta kaba ar pat ngi donkam ban kynmaw, U Blei u long uba lah ban leh kham palat ban ïa kaei kaba ngi pan. Lehse ngi lah ban ong, kaei kaba ngi pan ruh ka la bun than eh. Hynrei kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka mut hangne ka long ba U Blei u lah ban ai ïa kaba bha tam ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngi ngim lah ban sngewthuh. Ka don ka por kaba ngi pyrkhat sngew ba ka long kaba dei eh bad kaba bha eh. Hynrei kumba ka jingmut ka jong U Blei bad ka jingmut ka jong u briew kam ïadei, kumta ruh bun bun sien ka jingpan ka jong ngi na U Blei kam ïadei bad ka mon kaba janai ka jong U Blei. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ba ka mon ka jong U Blei ka long kaba bha tam eh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kam dei ka mon ka jong ngi lane ka jingpyrkhat ka jong ngi. Namar bun sien ka jingpyrkhat ka jong ngi ka long tang na ka bynta jong kane ka khyllipmat kaba mynta. Hynrei U Blei uba ïohi ïa kaba kut na kaba sdang, u ïohi kano kaba bha tam eh. Bun sien ngi long kum ki khyllung ha kaba ngi pan ïa kaei kaei kaba ngim tip ba ka long pynban kaba sniew na ka bynta jong ngi. Hynrei U Blei kumba long U Kpa uba bha, u sngewthuh kano kaba dei ban ai bad kano kaba ym dei ban ai. Lehse ha ka jingïaid lynti ha ka jingim ka jong phi, phi kynduh ka jingeh, ka jingtynjuh ba bun jait. Tang kawei phi donkam ban tip, U Blei nyngkong eh u shah shkor ïa ka jingduwai ka jong phi. Kaba ar, kynmaw ba U Blei u long ba lah ban leh ïa ka kam ba wat ju artatien ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad kaba lai pat, U Blei u tip kumno ban jubab ïa ka jingdonkam ka jong phi. U long ba lah ban leh kham palat tam na kaei kaba phi pyrkhat lane phi duwai ha khmat jong u. Ha kawei ka sngi phin sa sngewthuh lut, ynda phi la poi ha kata ka khyllipmat ïa kaba phin phai shadien, phin sngewthuh ba pleng U Blei u ïalam lynti, pleng U Blei u shah ïa kito ki jingeh ha ka jingim, namar kane ka jingthmu kaba kordor tam ha ka jingim. Te nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta ruh, kaba phi ïaid lynti ha ka jingim ka jong phi, ai ba kane ka kyntien kaba la pule ha kane ka step kan ai mynsiem ïa phi ba phin sngewthuh ba U Blei u don hajan jong phi, u shah shkor ïa ka jingduwai ka jong phi, bad U Blei ruh u long uba lah ban leh palat ban ïa kaei kaba phi pan lane khmih lynti. Tang kawei ka long ba kynmaw, U Blei u long uba bha. Bad kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi, kaei kaba U Blei u shah ha ka jingim ka jong phi, ka dei na ka bynta ka jingbha jong phi. Namar U Blei u long uba bha. Wat lada u Soitan u long uba sniew, uba wanrah ïa kaei kaei kaba sniew ha ka jingim ka jong ngi, la ka long ha ka met, la ka long ha ka jingmut jingpyrkhat, la ka long ha ka jingïaid lynti, hynrei ngi don pat ïa U Blei uba ha ka liang ka jong ngi. Baibl ka ong lada U Blei u long ha ka liang ka jong ngi, uei uba lah ban ïeng pyrshah ïa ngi? Te to U Blei ha kane ka sngi un ai ïa phi ka jingsuk bad ka jingkmen bad ka jinglaitluid ha ka dohnud. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.